Ka kyndar ïing te kum nongtuh. Balei, mynno kumta em? Te mynta sa shisien pat ngin sa wanrah ïa phi sa ïa kawei ka program kaba ngi la ap khmih lynti la da ki bnai. Te mynta da ki katto katne ngut ki samla rangbah, hooid ngi ïa don lang, nga don lang bad nga ruh ha kane ka jingwanrah jong ngi ïa kane kawei ka program. Kata ba ngin sa wanrah ïa kawei ka film Khasi kaba itynnad bha kaba kyrteng ka Ehrang. Hangne hapoh sor Nongstoiñ ngin sa pyni paidbah ïa kane ka film. Bad ka tarik kan long ha ka 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik jong mynta u bnai September 2023. Ïa kane ka film ngin pyni hangtai hapoh ka Meko Fed Hall hajan ka petrol pump NRL jong ka shnong New Nongstoiñ. Ïa kane ka film Ehrang ngin pyni ha ki saw tylli ki show ha ka shi sngi. Kata ngin sdang naduh ka por 11:30 mynstep ha ka por 1 baje shiteng mynsngi, 5:30 janmiet bad 7:30 janmiet. Ngin shim i barit kan long tang 100 tyngka marwei. Bad ïa kane ka film ki mut ban wan pynjih noh sa ha Nongstoiñ. Bad ki en ruh ki actor kiba mut sa wan ban pynshit pynshngaiñ ha kane ka sngi kum u Shongdor Nongrum, Iwa Ribiang, bad u Marangbah, u Jrau Dokter, ka Lari Kharai, ka Suk Thongni, bad ki don ruh kiwei kiwei ki artist kiba act ha kane ka film kiba ki ban sa wan ban pynshit pynshngaiñ ha kane ka sngi. Te kumta nga kyrpad ïa phi baroh ki paralok sngewbha ban wan sakhi la ki jong ki khmat ïa kane ka film namar kane ka film ka da long kaba itynnad haduh katta katta bad kaba ïoh jingmyntoi ruh shibun na kane ka film. Ha ka por ba biang. Shisha nang kham jynjar ban wad ïa u diengsuh bniat ban ïa kaba wad lok. Ne pha sia pha ïa ong kumno? Ka por mynmiet ka dei ka por ban thiah bad ban pyndonkam ïa lade halor ka jingthiah. Nga kwah ïa phi phin law na katu ka jaiñ. Ha? Em, ngam treh. Phi, bad ïa phi phah law ki jaiñ ki jong nga. Balei, bynnud ne? Shish me. Nga ngam da kham bha me ïa tu ki skei.